Umentri katanat umbam umdi jong ke sarkar Meghalaya uba rinikton lang do tongkar oluyo banbu bat pli ye ki maunong rim jong ke jing pen biang ye ko umbam umdi hakilai tli kishnong kata ka nonglang rangmau bat mausau kishnong ki bahap bapo jong ke southwest Khasil district. Nakalay jonga ngalay bantok siti arsen kadi olatar show jal shakti minister ngalay kendo ru arsen ki review meeting hakabang ngalay ban keren nakapor bakalang kabarkam hado kata-kata ban address ya kawatar crisis ya kajing jo kajing bom yo wat haki nong sor but iso kuman menit pi bangalay ka sanction ya ki kendai teli ki scheme ki project kini ki kapsor hakaba kala tam ka samspa krore hakaba ka sokar India kala menjur berkala ai sanction bat ngila sedang ban alot ban ai ki kamat menteri mentah iso kuman ado kata-kata barkan tam hanis nong lang ka bangayo ban yang barok pitip bang ngila sanction barok kisnong bat ngila ban le ya ki mau nong rim ya kita ki foundation stone hakaba ngila ban le hang tai office bat mentang nang le sa ko we sibet ngan le mau sau ban yo ban le yo ki mau nong rim henry kan nong lang kala ya kam sya khmat ya kita baro kan baki we ki snong kinang kmel ti kinang aban wan yo I yo foundation stone ka snong nong lang kala yo I yo inaugural stone ban yo I ka jingdep ka jaka namar kata ngasngo bakum ki pagba snong nong lang kadai hok api pipir kemen kum ongis ka trisno kadai hok him fisko kemen wa finisar kemen nda pila poi kata haman ki triwien haka pin pli par ngas sarai fisko proa kata ka jing im bakam non syo ka jo ka jing im ku ba mansua haka ba pile kara na ka sarkari lane na ki phatong ki jangpe Andre, pirsiya wan pliu ko hayeng ngatrai pinsele kata kapor kamdon ke jingkhang bah kata kapor kum kasnong la pisno dei bani sat bani keman kum baong is katrisnong ngin so keman bani iye kata hakwa phi kum kasnong pinle kata communication ka bay shai ka bay sutu kanu ka banta ka banle manu ikmelenti bakane ka skim kanlong ka bajot hakaba ki pajba snong nong lang kinyo man la ka thriuyeng bat kan yai continue kata ka ji man kapor ni sutunat bani sengawi ke jingkren jong iskatrisnong kepala kren syai ba bat skau thu adu kadno ka don kam kan ka haman lagi snong kan thu ke krisnong nolang hangne ha ka bai iskatrisnong ilai thu engi bakla don war hateng hateng ke jingnya ka jia kini hapo ke snong kam dei syo ka ba phla haki jaka baro ka don ke jingnya ba ka pertei baro ka we don baong bakan por ko por bakat thma haka banjala persha haka perthei kamdei ke hendrei ke jing ya kri haka ba ka perthei baro kini kini ka ka dei sha ka jing badi sukman hado kata bad ga nyor bangilong ki badon bok bah kini ka tem ke jongi menta ngiyo ban pendat ya kini ka mission ban thong ban ai ha baro kilong yeng jong kinong shong haka ni ka state Meghalaya ka jongi kanta mela target na kong siya kinong yung kinong kandong haka mamangi senero kini kisnong ke banyela kerke ban penong taon ban sekotna de kita kinong nong sor haki snam mensua tang sio snow ba wan kini skem nong kandong wot ngere wan ngere penong jing meeting hang tai hatai resort bar ngere sim ki jengrai bang ngimpat de kinong sor ginang de kinong kandong bar ngila pen kelai kata ban ong ba ngimpat hap haka ta taon men bahkan di skem on la no ban implement bat ba kin yo no ikne lenti ba lada menta kata yo ki ba kin yo pli ko next week kila de ban yo on pli ko mo kata ka de target ka ban ibu ya ki engineers ba la kumo next week kila ban pli bai ki ba haki yeng kisan yo ki ngila pendat ka inauguration menta ha ka ban yo ban pli ban inaugurate ya de skim hang nolang ka ba prakrur tam ya ka bala yo ban sanction dak sarkar bat yo I ka jing jep jong kai ka jing train na dong sadong ke namar kata ya kata ka jing Swiss ya ka jing pli ya ka jing khang ni IT ha jing penyat ya ka bag department ka yo berpendek bat phi ki bersnong berthau kumno ban pli kumno ban khang bat kham tam ka maintenance kalong ka berkam hadu kata baro ki skim sarkar ka ba ni lapentre ka jing kli ka long ka maintenance ka ba kumno kan long Ladangim sim ne ke klik kamtam ke skim haka baka sarkar ka design haka ta dur bahkan dan ke coordination ke jite lang plan ki borsnong berthau ki pajba raka baka department lada jia ba kadon no ke jing bom ya trelang na kadnor no kalian
La kalong na kaliang jog department, lani na kaliang jog ki paipa ng perangkam, lani na kaliang jog ki bos ng barthaw. Lada kan ni no kajing bom sutu je ber kajing yatri kam kalak ban kata ka implementation negeri scheme. Lakban kedau bahas nong lang ketika skim jong ke nonglang water supply scheme ke bana ke Jal Jeevan mission ha ke jingmang ke bafrak lur tengka. Has nong rangmau kedi yaki artli ki benta ke rangmau water supply scheme ke wei kedi na ke scheme RIDF bat ke jingmang pisa ke basan lur tengka bat na ke JJM ha ke jingmang ke besik lur tengka. Kinang bon ki bangal ang dot at perkelador ke desa orang mau hendre kata kesan senam sya kalam kot parat. Te kelampat lap ngalayam be sya hendre ka her word kita kesenam bad ngidon mentah hajingkang ha ka basatang ketu ke benayin pen kot ke ketem bad ngi sedang de ketem ke batamai. Ngidon kecing ang dot kembal ongi menteri bagi lajan mentah bad lek selong hak bagi lek hajaka balik suai ne pen spar mentah direct hajakrem 1,000 kilometer kenero kalau mentoy bah yang ini pi ki bayayat lantar man kas nilai an ni la mentoy bay penyang la mentoy bay tayar kali ha ka batla yat je kene ke bakham jan te hendre yang don ke force ni ban kham panjam susu bar kata kalong direct nang ne sya phorumba kata kari ji angut chomi na kene nanti bangilan prolong kene kene nanti bangilan prolong kene ha kene ka tem ke bathamai ha ka ba kinorang mau kinom yachu saja kiram malisilong hendai direct nang nekin mi seporumba berkata kan ya rap ya kapor lese onum dunaya siteng gentah kan ya rap ya kapor kajing pengkeloi haban lek sesor selong bat lese wat kiwe ru lese kirsawan rang mau ban lese selong daging dep kata kasurok lese kinong mauten kamtam daging dep saya kene kasurok ke bagi dang dona kajing mut ban snasurok na mauten sarang mau la ne mauten selam jerti na try wat kinong mo kurwar lesig babun kilit selong kinyat lemban arang mau ban lese selong daging dep kata kasurok kita kena kiji ang not bagi community ke bagi laan pendep bat ngin laan pendolong kita da kaji telang da ka support ya ke bagi yok na pi ki pajba na kena ke sinong rang mau ya ke bagi community ya ke bagatakan urlong ha ka roy ka par kan ya itu ha kena ke sinong na ka sngi se ka sngi parlo be ber sinong par thau kini ki artli ki mat ha ke jisno thro juna kini ki berkam haddo kata kasurok bat ka umbam ka umdi bat mari lo ngameli ngalawan perngit ya sukar ban bu ya kesangsian la ka mong ka bakedok ka ji kedik pisah hang to ngapor hendre ngalala perngit ya sukar ban ai kesangsian RIDF ka basam krur tam ban yo pentri ka ngisu tu ba kampat bet kampat biang hendre tangkaneru ka bon kin yo ka ji ku ban yo ka hendre haden balawan sakari ka skim JJM ngilai persang ya ka ban penbet ban penbiang pura ha ka bagi pad baro kinyo hala ka jong itluying bargila yo kron bo inu monorim ya ka ne ka skim ka bashi kror lai prosan lak ha ka ba am se yo pentrei ban penti kana ba mapi ka wei pa kwei kalong yeng pin yo ya ka bam ka de ha ka ba ka to ka jing lekit ka jing ra phiang malekit na kiwa na tharai kan sakut no tang ka to ka de ha ka ba ka kan sawan ha ukor sawan ha ka jing bu ya ke bapin supli baju kor kan wan baju haki ying jong pi kata kan gaji kmelenti ba gaji kwa jongi bahkan urlong bat ngai sukwa kerpat pi ke snong ka thau ki komiti kantam ka VWSC ba kadon kam hadok kata plan ba hoi ke sarkar yang tangin la be pentrei gani hendrei knang makan ne berkan continue kadon kam ke jing ya plan jong pi ke snong kum do ban penbit penbiang ya ka maintenance ba andala de trei ke sarkar pi punya maintain punya snabha da kata ka Yesus tu jemut berka sarkar berka department ba kandon kata ka maintenance ka bit ka biang baladon kana ora jing tuat ka jing wit onla ban penbha kam tam ka kor kibor kibadai ban tan ni ka kumno ngile sedang hako gani ka sedang rong mau hagaba haus nem ka kendas pa kena bunyo layak sangsen mengkong ya gumba mumdi nang bagi pai ngkor haga to kopor empat ban penbiang ya kecing dan kam jong ki pajba ani gisnong kom gobawan kumbang di gobawan kawan hasurok but kajing bomla ban penbiang nomor berkat badang ya ki por gisni kasnong kanang he kiying ginang bon kinong sang slong ginang bon
Tikipat ba gila sitam. Kini kata kedau dapat saki kumbapi ang gipot mo gitulong bapi atong dapat sigituro nang ya kipor giski kiladang duna aga jingmi ko haga toga jaga bagi atong kala pen berkat si saya ke department nudu swa bagan wan treasury barado mentagiski berkat si saya kumno ban penyo biang ya assumption naga bertangan di snow idon bok daga jingirap minister jang ibre nang ni kathain lalaban penyo assumption biang sa sisin house dem arja kapra ya kini snow rang mau ban hang ta kaporo kabat day katong kaban na ay haman lagi tluwing hoy katum garikot berkasensas bangiyo ng snow tulong ba ars pa para punyo tuli kilong yeng kidan ng snow andai na kita skim kabangila yo house nem arjar katpra lalaban ay tangsan punru tuli kilong yeng Hamausa Water Supply Scheme na kabenta ki khatsau tuli ki shnong ha ka jingmang ka bakat prak lur tangka ha ka ni ngi lai don lang nadu ki nong lam shnong bat kumju ru ki officer jong ka tanat PHE kata uba S Najar executive engineer ka PHE Maukurwat division uba ke nong besau SDO ka PHE Maukurwat division lembat ki riurang ba jong ka dong ka thain ha ka por ka bangala job banong MLA kidon ki parlok bong balada pi start boy bat pi kwa bandam yo daw baki lok ki jor ki ne bet bat pi ki nom pet ki ong wat nom wan ra development ai ka shnong kata ka ki ong ki babun ki ong ban nom yo daw nom yo kedau kti ai pi lada om GIA om wan ai nom don ke jinya kni kam ka dom don ke jinya pan kam suk jai jai kam lei lei bat kala long sisa kumta ba namar ba arajar khat lai ngalai election war galarem te om don kam ai benerat ino te mat bubun ki bayan ne hi kam ya pet ri mat deru namar kam yo kam don ba thot namar don kam ai te hakane ke jing jia menta hakaba development ka wana barro ke department hakane ke konsensi jong hi kabanga septing kalau la jia bakawan ra ke jia kelomar ke snong ki thau ala kan jia ke jing yak kri kam ke jia kri jam ke jia penwit ke jia trei ke jia kata hajaka ba kandep kloi kampai syu ke jia dap lano kalau ke jia dong ka bakrao ki pai ba parlo we ke don sia kata ke jia sia ngaso thu ba bawat langila persang ban le bah ka bala ban ya adjust hakaya ai kam ya ai jami kontraktor ngila persang ban ai the best ban ya ai lang ban ai bentalang ya baro henry wat langila persang kan bala aru ngatharai kanang don bek kajing yo sngo jong pi hang ne hang tai ya kajing bom hun hang ne hang tai la ka dei ya ki baret la ne wat ya ki baheru kandang don bek thrai hang ne hang tai bat ngskwa bani thu pi balaradon kanur kanu ka pare ka yo sngo bana keliang jo kinong yalam jo barane ki thot ngakwa bani thu ka pi om dei ne ke kadau kan dei ne kadau jo development ngin ya chaprang banara ka roi ka par banlong ke jigar khoi ki pai pa da kabangan pet lendet ya kita kijing ya bisini hang hang tai le kita kijing bom hon hang hang tai da kabanga pet da chakmat bakan long ke jigar khoi ki pai ba compare la da kadai yangi ya kabanga ni kenduk kita kijing hang no ringin yait be chakmat da kabangi tep bah ka mesin bangi le na kabanta kijing bet kijing biang jo ki babon balang ki pai ba hakane ka konsumsi te parlok be la da ji phi sngo hang no wat nom sngo phala lada don kan no ke jing sngo jong pi ba kam sngo tenat na kaliang jo ki rangba kato kene wat nom sngo plan de ke de ka dau jong ke jing wan ke development ha ka bana kaliang jong a gumunong elam nga siem be ki jing rai balong kar balong ngin wan ra be je ka roi ka par ha ka ne ka konsumsi la kalong na ka piluludi la kalong na ka PHE bet ki wei ko department ngin wan ra kan bala ha ka ne ka konsumsi kanang kanang ke jing toy ya ki ba jing baro parlo ki pangile yo sanction ya kene ka skim hang ne mo sau da ka jing kersan da ka jing telang jong pi ot I engineer la keren no msim mene kendiat da ka baong bawa dum sku na mar ginwan ra da ki pipe ko thamai ha kene ka skim bar kata kalong da ki pipe plastic ria kwa baong ya pi ba na pi mat ya ka thamai bon sen ba kim tre shu ikbarim mensyua ki pipe hayeng ban le pipe plastic da pipe nar sudah Henry indala yamat are usarang nutu pajnar plan. Usarang uduk tang kato kene. Ka lifespan jong pajnar kene tang kat sam snam imat damakla.
kan waka lifespan jong kini ki pipe plastik ki bang yonra hang ne ki de san pusnam maklah kadai imat hadu san pusnam ke kumjing ong nyo kini ki company ki besna ki ong unne hadu san pusnam unnom pot unnom sneo kini ki pipe plastik tena mar kata ka mau sau kan yo ya ka lifespan ka bakam jerong ka bakam ha ban ye ki pat ki water supply scheme haji hisang is no thu ba na keleng department ha ka ba kini ki bakam sutu engineer ba kini ki pipe ki bangsa pendon kam kita ki pipe plastik ki HDPE pipe kini ki pipe ba kam ha andre ban penget kirke ki pipe ba pada kat bakil sutu ban ong ba u plastik u kam ha ba ne unar sistem ba kasimpor ban penget pipe ba de na ta daw na department nyimban se ban ya sinala ka sina DPR ro pipe nar tang man penhun ni pipe ba andre ka jing sisa kalong unda kilamat ngitip bah bakin sa recommend barkis ong ula o pipe plastik na marabah sarang syu por syu unna slam na kibon pau nam dan mar kata wadam sonok mesin ya kata gabi ong bakin don kijaka hakabon penon kamlang daw pipe plastik bat pipe nar tare kijaka ki badon kam ban penon kam pipe nar ro kin sa penon kam ni pipe nar ndai kijaka ki bad biang nak pipe plastik ro kin sa penon kam ki pipe plastik kum kada jok mentah kita ki HDPE lani ki VPC lani ki wei ki pipe hakaba osio penon kam parlo ko ki sukman hadu katang honor basdang hakabang yo i bakaya chapang ki kam ka development hakane ka konsumsi ban hakane ka dong ka than hi baro ko Kerpat ya ki trais dong makin mesti fo bakla habede bakini ke skim namar balai ba na pen klelang bat ki pajri lani pipe plastik kum bagi ong sini bat ki pipe nar kramar so fo kendiat namar balai na po Shillong Directorate Office dan Chief Engineer Office kiong ba yangi ban penrit ba ya kini ka sanction among ka ba dikrut tengkang ni haban penduna ke jengmut ban le kumno ban poi hakata ka target ka ba kilabo de jaka ban bo di pipe nar habi ban pendan kampat da ki pipe plastik kumong kelum di ki pipe plastik namar balai ba kilong ki bakamtat yo le si pindang bo ke jingkeli bah gawai ke snong yo tang ki pipe nar barhang ni pat hagini ke skim mosal combine badan katum ga skim jang khat saw dali snong yo mi ke jingkeli balai pat lale siliang khmat ina ta daw ngakwa ban kentui pi banam dan jisngoi ai habade kene ke jingi pher na gawai ke skim sha gawai ke skim namar ba kidan ba ki kriteria lane ki conditioning i ban pen rung haga standard jang kata ga standard cost jang kano skim jang kano ke snong de jing tristom jang minister lala banyo ban penya sanction ye kene ke skim kaba man kapor na Delhi ki pan ba kay ga report nangi banong babalay ba hawat tulong thamai na ka ga daw wat ka ka jinglong jang ka tulong ka barin te ni klem kro so ya ka tulong ka barin namala dangi pani ba kani ka snong ka don skim barim ta jingmuna banyo tangkat ni ka sanction among ka bala aday mentaro ni pani ba hang ni dan tang kini ki dokwel ki ang tin English kaba ya khotlang sning so ki pot kumto nani ki pungum ni pani be badai kumta dai na ka daw tingi yo no ka sanction ka batmai ya kani ka skim jang boro kini ki khatsau tri gisnong